Boleh pi bro kami suk keman saya simpan di kejung pulia mata kami kari na ka kasam ka bai sepakan riu sepakan nyau buat sepakan pra di babun hi nangi mo ki bas ngo per ki bas ngo phala wal dangi lalung kristan andre ka jumut perkat pan nginang long dom hadu menta di lada don manu nangi uba pulia bible kamut kin sngau per kin sngau phala namar bali kata kajinglong jongki kamut kata baro kadai ya ki kristan hi kamtam gitu ki ba persya bha ya ka youtube channel jonga ban kenno ban ong krislam ler eiru kidei hi balalong kristan ngam sem langet ba kidei bom palong kristan handai kidei balalong kristan hi dia ka ba ki kentho ka ba ki long persya ka jing em jongki ba ka ba penlong ye ki ba kin bitar kin cerai kin dom namar balai ngan ong bai ya pi baro ki ba long persya namar ba pis ngau du lan lani pis ngau du nong lani pi ngau kumba layu ilut yaki jingle jing kam jong pi de nak takadau pi sadom namar ba phim nom la ban yale bat ka bible phim nom la ban yale bar ktin ku jong blai namar ka tanra man ka sngi man la ka phyong phithia phiyang de nak takadau lada pidei utamen ukro lani pidei u rangba lani pidei u samla rangba lani pidei u samla khana lani pidei u khana aru hendrei ngan ong ipi ba ka jing sabit ka jing sadum jong ka jaj penrio jungi bat ka jing trot ka jing mut perkhan namar ba phim tre ban puli ka bible dei na kata kadau ba pi sabit sa ban phinom don hiru phim kot bor hiru namar ba phim semla don hiru ka jing sania jong phi hau blai bat phim semla don hiru ka jing jong phi hau blai bat phim semla nget hiru hau blai dei na kata kadau lada nganga puli bible kamut balei ba phi phin ngomong dia piru pulia langkeng dia kadeka rukom yengi habal along kristan dia lada mbit ban pulia ten thiet liu ka bible ban bu hayem sto ka jingmut jing perkhat ka ba pinang sadom hadu menta ba piken tho lani pi iu kani kalong ka jing hikai ya pihi namar ba pi bit palan lani ba piken no bit kelayanga ngangan ong ye pi ka jing bit tasam jong pi kalong tik ba phim la ban sempang phim la an pe phang pi sngo ba kata dustor jong pi kala ban pen im ye pi lani kala ban aija ye pi lani kala ban aido ye pi sto ka dustor po jaj ka ba penyap bat kabam kronya ka jaj penrio jungi hi nganong ipi onom dan bala kata dustor tau brio bahkan job ya ka bible bahkan job ya ketien ke jung play kade tang dustor po jaj dustor tau brio de nak kata nganong ipi haba pi ngapule bible pi adom namar bahkan pinget ya ka dustor po jaj jung pi de nak kata kade ka dustor po jaj ka ba khlem jing tho jing tar kade ka dustor bam krun ya ka jaj ban riu lojong de na kata katau ba phis ngobang ban nyon yo barit baria lani ban ya lamba kala ya ki khon ka riu nyu trap da ka ba philik muslia ya ka kam juki arngot ya ka kam juki sitnga kade ka dustor po jaj de na kata katau ngan ong yipi ba bunsin ha ka prakat pradany kaba nang don ha ka jingmut perkhat jong ka jaj riu jungi banang longdom kamut ki ong kumni ha ka jing perkhat jonga simet hinga sngo ba ka songkha songman bat kata ka jing persngo bhai ka do kam don dori ei kata ka songkha songman handrei nga perkhat ka jing i sisen bang ngalami lapen mi ki sembai jonga nganom dei ban le yaki kum kimrat kimreng handre ha ka dustor jong kiru pojat kalong kumni ba balai nga kren persya kata kisngau ba kalong kerpang ba kata kasong man handre kisngau be tang bala yo ya kado kalong kerpang handre ban don jingkit kli lane ban saban ptia lane ban penbet penbiang ki kun kim don jingkit kli kade kata ka dustor pojat nganong ipi nganut ban ong ba kade dustor pojat namar klem jabing klem janor kamut ba pilong tik
nang tang ban philong thik kum phingrai balik dem ha ka it sniang ru dem kelak mi khun it masi ru dem la mi khun ka it siar ru dem la kelak san habakut utuk san umi sner u herhi handrei ubrio umlong kumta haba pila sngutu haba pis ngosta haba pis ngobiang kata dustur jongpi datip ru ban sapat de na kata kadau wat wan ben nyamar balei nda ngala keren semangapan te kamut pinom la ban ai ni asu te de na kata kadau ngan ongi pi katanga jonga ki khon jonga sngutu himanga pimbit hiru banwan tuklar lani bon muslia ya ka kam jonga ngasngutu himanga bat katanga jonga kataka dustur po jat nga ngam don kamera sto kataka an po jat ngam don kamera ngadon kam tangi ka an jong ubahalor tam bat ya ka constitution jong ri India tangatahi jadi na kataka daw non ongi pi bun kejing sya elam bakla hang ni bun kijing sya elam bakla de na kataka daw ba balei banga ong dustur po jat namar balei ban ajat hak kantei katkum ka an jong bahlor tam lani katkum ka constitution jong ri India kimpat itu hiru baki de ki brio kinang dei tang ki kita ki brio ki baranong banang saah ka jingdum dei na kata kata ti menta lada ngingi pai kai mlang salang badan ki brio ki ong papi khapnap papi mikai ngan hikai kumno ngan pen i kumno haba tang da kajing yalam bakla sudah ngiim bat tang da kajing hikai bakla sudah ngiim bun ki barang de ban keren ti menta ngan ongi pi bahalor jong wa adhar card ru kinong yalam balang hi ki ba penting ya kinong ya ki para banget jong ki ong ba adhar card uri sik handre namar ba ki ting ba yo ki do no ban bam sap ngan ongi pi na keren ya ka jing sisa yo ki do no ban bam sap de na takadaw te de na takadaw ngan ongi pi mentala da unu ubrio u phone ya pi haka phone un thok e pi ba poi pisa o pi la pom letri kumne kum tai nei te kamut pi wat jubun ktien e u hot ngala ngala pom letri nei o pi ong kum tang tan nei to phila ne em ban ayu adhar card jong pi tang su ong kum ta em u to mon thok nei u satin tem de tin si e pi tem dak tin si EP ti menta kamut adhar card ulong thik ban peni ya kata ka jing pen sisa ne kata ka identity jong ubrio kamut ba udei ubakumno lada pitang supani u adhar uta ubrio unsa tim si EP bat unum phone cho EP handrei bonsen ka jing thok ha ka juk menta haki mobile kamut unong ba ngadeu branch manager ngadeu na company kumta ki thok babun jat ngide na school ba phiap siu by school kumni ong takin thok handrei pitang su bakla pitang su share ya kitaki ka bank account jong phi la ne pin le bakla tok kamut na account jong phi la thali ti de na thadaw ngon ong ipi lada mano ki bape ka YouTube channel jongangan ong ipi yakani lada pi don adhar card tin nalor jong adhar card kadon ru kaling lada pi nong bela pihak ling sau isram card pan namar katuru pio jingirap hina ka surkar kemi ya lada pi adon isram card lada ka don kano ka kim khat ka ba pimyo bela yu sngi subu kawan ka jingle jong penjot jong kamariang lani ka deiru na ka jing ja jong ki ba kta ya ka kamai kaji jong phi kamot da ka ba phila de register po level department pin sayo jing irap handrei menta baleki set yakini ki baro namar baleki thok hiru ki ong ba adhar udi 666 ladangi ya kran ya kata ka jing sisa baro khoj namar ki ting ba ki do nong namar ba kadei kajing kwa banyalam bakla kajung kihi de tang katahi namar lada tang supan sabaru kamut pitang supan lada ununu ubrio uthok pi pitang supano tosen yang ha ka WhatsApp yu adhar nomor jong pi lada unut bansen pitang sule pin spapet bar kho yang to bisa tip salap ke detail jong u ti nak takadaw ba balai kiting banle adhar lada kidang tiang banle adhar kimpat dei hiru ki brio basisha
kamut kidang sngotu bakla bat kinang syailam bakla bat kin nut hirup ban pau markhmat ban keren ni kejing sisa ti de na kata kadau kejing du nong kalong yano kalong yanga ya pihi kiba syailam bakla ha kita kikuan mantoy ti menta haba ngakren ya kanu kejing sisa bun tang kiba mong bun kiba ben bun kiba kanto Henry ngan ong pi kanto makana ngadon na kajong konorim ngadon na kajong konorim ngakren bet ti Henry but kiba ben kiba ben ngayat na kajong kolenti ti kiba kemen ru ahang to kiba ngosi ru ahang to te ya ke pat de kalenti kebangang pen i tang kita kibanget ngan pen i ya kiba nget nganom la hiru pen i bat ban ya taini abat kiru ngam tre hiru bangan ni suya komen skum to lada pimnut ban pen i ka dur khmat mar persya ban ya taini mar persya ti kamot kam don jingmut hiru e nga bangan comments bangan reply ti comments jong phi nga nga si pej pu sam rakhiek halamar we bat teng teng nang bat man yu teman kum ni nganang li akum tu nganang li akum ni te de ni ta kadaw kan ong yi phi ba halakis ngi bonsin ya ke ki jing im ki bangi ngi mat umamar we udon ma blani uraikot ulong betang marwe hi judan mono balak ban penki ya ki beriu ki balong kumta bat ki ya halaka kam ki long thek kum bakalut ya ki khana lorni ki khana jong ka khling ka tang ap judan bat ngam kita beriu ki balong kum balong badeng kim jus ngap ino ki ya la ka jong lenti bat bursin hi kisha ben kisha kano ki ong ubi steng kli Henry katong jong uta usiteng kli kadon na kajong katong jong ubi kadon na kajong katong namar balei lada phimya le lang lada phimya bamlang phimya ko ngu lang batki kamot kin ong bet ubi Henry namar bapia bamlang bapia subujlang bapia ya banglang ti kamot ki ong ubastat kiro ha Henry kikam kijingya nanti kalong bet kaju hi naduk mensua haduk menta ti de nang takadaw ba phalatam menta de tang badeng do todong hi de nang takadaw ba phi shrai boro Henry walda phi shrai ru ngam sem laki dengan ong ipi nganang bat tang nunyu teman kumtu nganang bat nyu teman kumni ngan ong ipi ya ke kabangang ngakren nganum ki namar bele nga im na kabentaki baduk nga khlem im na kabentaki manruspa nga khlem im na kabentaki krawbo nga im na kabentaki batlot nga im na kabenta ki raitong nga im na kabenta ki khonswet nga im na kabenta ki rukenthei Henry basai to shaino ki bas ngothu no Henry ngan ong ipi hadu menta kamen sim jonga kala thelut na kabenta jong ki ba yet bathon jonga ki bom dan mano nung yaram ibadang ikloy bet de na takadaw ba kai ka ba ublei hi uong nga ngayat is kaman ngamdan re mdan jung mentoy re nga ban ong mano ngan ko ngu yano am ngam ko ngu ko ngu bitang yutay ko ngu tang yu bahlor nga ko ngu tang yu blei ngam tip yano ro ti Henry ban em kumpara brio hapan pan skap ru ya ka jingi pen ilem pan ngaskap syual da pikiran ngaskap syua pikiran ni kabalat ni kabadai ni pikwa penyelam bakla ni pikwa ban ajing mut ni ngaskap syua pan Henry omdei bang ngasai kesan pat ahlam marwei Henry kadon kalenti pat yaki iki bro radai kania jong ka kantheiru badi ban skap hap skap badi kania jong uknarit ru badi ban skap hap skap ti kata kadega kajing im para brio bangi hap ban sngotu ti ladang ngimdon kata kabur sngotu bokum kata pat barok hoj ken kiar prolog barok hoj ken jingai prolog ti Henry hakitu kinong kantho ngasngobet yala dia dalam de kabur jung ublei sumat ba ngahapan pet usah klau karkom kerhu karkom berten karkom timsi karkom keren karkat Henry karkom to comments karkat untuk Henry ngan ong ipi kat adu menta nang bun penban ki prolog jung badeng nang bun penban ki ba ai mensim dia balei lada ka baha ka imlang salang tharai ki nang kerjaan kum yanga
uba pi pisai keno berobor. Ti lada kata ka imlang salang jungi kam semla jot la pra kemut nang don pat bon kersian trai. Mano bala ban pensai, mano bala ban sungutu, mano bala ban ong bet ba kajat ban riu jungi kade ka bayatali. Don banut. Kajat ban riu jungi kade ka baskem, don banut. Ban ong kata. Kajat ban riu jungi ka ba biang lut arok sadong, don banut. Kajat ban riu jungi kamut kade ba yo kinong yelam ki ba shisha, don banut. Kajat ban riu jungi kade ba biang ya ka anch ko sungman, don banut. Kajat ben riu jungi ka ba labyang ka health policy dan banut. Kajat ben riu jungi ka ba labyang ya ka education policy dan banut. Halor jung ki eke baro ki ba bankhia ya ka jingmut jung perkhat. Jong ki kraw perkhat jong ki riu sempang. Henry amdon weiru ubanut ban keren persya ya kita namar balei kadon ka eke ha ka mensim ka jongi ban buri ya kita namar bangan yo long kenrat lani bangan yo long kapten lani bangan yo kontrol. Handai amdan ye palat ya kata pan bangin la man penbaha hatu tang ladanga along MLA kamut ngala man penbaha tang ladanga along MDC kamut ngala man penbaha tang hadang ladon kabor ngala man penbaha wat ngi prabarit ngila man penbaha kata kadai ka imlang salang keba haki kra perkhat haki riu sempang kamut amdei tang ya kitu wat ju pet tangi kitu handai pet yela de bangaru ngala benirap ikiwei lada ka ngadon kamon babaha handai lada ngimdon kum kata ka jing perkhan lada ngimdon kum kata ka bor sempang shua bangin kwa ban long no sensar ka baha lada ngimdon jingket khli ka baha nai kwa long no sensar kamdon jingmut Shua bafim don jeng kit kli iki kon ka tengaru ka baha banai wat tengare suk ka basyong marwai ku marwai kitu kinong ruai mo su ka basyong marwai ban ya ka ba arngut ka baha banai namar beli ndalawat iki arngut sami pade di po ngut ta pilawat ka tengah tel akha em jadi nak ta kadaung an ong ipi baha kiru sempang ba ki bri bos ngutu banwat ya ka tengah kalau ngebesuk Henry ban sanjur pan kalong ko ba shua ban tawi ka yeng habdon kam kanong rim Henry klem don kanong rim don pisa ban tawi yang rut taw ha ipat de na kata kadaw balada ngilong ki ba sempang lada ngilong ki ba sngotu ti kamdon ra kano ka ba kamdon ra kano ko bomla kamdon ru kano ka ba ngimla ban ya sngotu Henry kejing yatai, kejing keren, kejing khana, wat teng hateng kadon ru kejing kluit kli. Henry haba kadon kejing kluit kli ru, Henry ngimdei pat ban le kano bersniu. Dia ngaju ong borobor ba haba ngapet, ya ka imlang salang jungi, bat ya kejing le kejing kam jungi. Lamiet tang daka huri hura sudah. Pinpe kisnong kitau, pinpe ha hayo hat. Pinpet kat sebapai tang dak jing huri hura sudah ti hato ngimat jing suk hato kadi kanik kan takari ke bait kiblei mo ngi ong ngati ong kari bait ublei handai babun kiblei jungi ki ong ba kari bait kiblei ti kita kiblei ru habjar kerteng ki don kanungut kita kiblei habjar kerteng in kiblei ayu dadi ba nginget bet bakade kari ba iet ublei ti udon tang uwei ti henry kari ba iet kiblei ki pakumno ken de na kata kadaw ba ya ki MLA ki ong kilay sansnem ki MDC ki ong kilay sansnem te mentay yorong ba snong ro kin ong kil ulei sisnem te leni ya u longdo kin ong ulei arsnem ne ulei hadu sngi jingyap te kemut lajen jarhi subu menta ladangi nginang penon kam bakla ya kentin bleiru krem das ngoto pade ya kabor ka ikhtiar jong ublei ti sa ingin poipan kai kamram jongi ki brio ya ublei ngim simpat las ngoto e kata saka ipat nang de ban hikai
haba borobor piong ba kita kinong hikai jongpi kide ki babiang nak benta jongpi ka eipat ka ba kilala ban hikai ban pensung thu alne ban pensai ka jimut perkhat jongpi ngai ibet kani haju kanangam nangam penban kina kwa ban le blai kelap man yala dia bat de na kata katau ngan ong ipi lada pinang sa elam bakla kumni kan mau ha kan nangam susu kan sapoi kapur lada ka long menta lada ngi kilong mentaru ngim khli ngim sngu thu su kan sapoi kapur banga piru baru kho iba pe kan institutional ndang la poe ka jinglong temen te kemut ngiru saja kaju kalanti babun hi kilong pa lada ngi ekran ya kata kim de ban snguram namar ba pun sien ki syong bat ka tengaru da ka jing dukha man sim ndala he li ki khon kemut ki khon chenrang le te kemut ya ukpa kim da ken buram ra te seki khon kan thei le te kemut ki badon lupa ka liang jong ka kemi te long le no ei si sien ba li brio khon rang ba lami yeng khon rang ba lawan do pusakurim te tangkat tahi dukha ka jing im jong urang ba bat teng teng uyap khat uyap siteng por bat kelempat dipur kampat biang ruta papura lani kelempat biang kata kajing karta jing long temen ka papura lani klem yo suk klem yo san klem yo kata kajing aram handre kanang dukha penban kemensim dina kata kadaw la dangi kran ya kata bun king ngiamong bun ki bamong ti lada pimpat le hakapur lani pimpat kan show ya kita kijing tip baro khot ki ba pisat ha kajing em la jong pimla ban pelaj hano bat suki hi kataka kajing kun jong phi ka donut jong phi ka pantrau hi kam sim jong phi ka pandukha hi kam sim jong phi bat phi pang klam sngotu bat mla sumar namar bale ba ka ai ka badon ha ka mansiam ka khlami sabar bat phimla bani thu khana banu bat lada phili thu khana sabar ru tangkata ija kasyong la kanrong tede nang kata kadaw ba ngim semlalong kibri ku balai lut ha ka jingle ka jingkam ha ka jingmut jing perkhat ka songmat ngim semlalong kita kibriu kibalong lait lut ha ka bor jing sampang la ne ka bor jing mut jing perkhat dap tangda kisya sudah kibathar dap tangda kisya sudah kibathar ladang isngotu kum kirang ba kiba perkhat bah habang di tre di kita kamai kaji na kamenta kajing em jongi kirang ba kalong ban saban tia ban penbit penbiang handre katangi le ru handre kamdon jing perto i tre te tre le no te dena takadaw ngon ongi pi lada kadon katoko we kajing ruai lemda utrai umte ya kayeng tre le no pi ubatre ya ka te dena takadaw ka yeng kasem ka song man ki khon ki kti ka tengah kadai langba ka jing kerku jong blai ti handai la da fiklet ban aingu aidam ye utei ti tangkata la makra ti mentang an pulieno naka sam naka sam ka basis pa kan riu ka dekhot ka basipo ngalari yala ka jinget wat haba ngala ong nga khuslai si kadai ye bat haba ngala ong ha ka jing sngo phieng amdon briu bala bansania ngan siu kaliang ayu ya utrai namar ka jing le sbon jong u yanga ngan ra ka khuri aingu ya unong pen im jonga da ka bakhot kerpat ya kerteng utrai ngan pendep ya yala ki jing kular ha utrai hakmat ki briu jong u baro ka jingdu bakhra yo trai haba jingyam kiru khu jung u atrai ngalong umrau jongmi ukhon kamrau jongme melalaw ya ki jingkhum jonga ngan terwa hami ka jingknya aingu pan ngan khot kerpat ya kerteng utrai ngan pendep ya la ki jingkular ha utrai hakmat ki brio jung u baro ha ki phalaw ka yeng utrai ha pedeng jongpha ku Jerusalem haleluya kajing yero kijat benriu baro na kasamba sispakat nyo to yero ya utrai kojat benriu baro to penon buram ya u kopat benriu baro naba kajing it jong u yangi kalong ke bakraw bat kajing bat kular utrai kasa junom haleluya
ka jingruai prosion ha ka nyam karukom ki ying trap to aingu yo utrai kani ka jingruai prosion ha ka nyam karukom ki ying trap to aing na kasam basis pa khatpra to aingu yo utrai na ba ulong babha na ba ka jing e jung u kani junom to ki pat Israel kin ong ka jing e jung u kani junom to kilang do ki khon u aron kin ong ka jing e jung u kani junom to ki bating buram yu utrai kin ong ka jing e jung u kani junom ha ka jing jenjar ngala khot kerpat yu utrai ula jubam ula pelat yanga utrai ula yang bat nga ngam tieng ubri ula banle ayu yanga utrai uyasha bat nga ban yarap yanga ngan sajop ya kitu ki basyun yanga ka khambha ka banga syania ha utrai ban ya ka basyania ha ubriu ka khambha ka basyania ha utrai ban ya ka basyania ha kisim baro ki jaj benriu ki lakir tawyar yanga ha ka kerteng utrai ngala job ya ki lakir yanga na baro saudong ha kerteng utrai ngala job ya ki lakir lembung yanga kum kingap ki kelang kum kading ha ki ding senrany ha kerteng utrai ngala job yaki la khanyat jubor hadu ba ngada kelon handre utrai ula yarap yanga utrai ulong kabor bat kijingruai jonga ula penlong ula long unong pen im jonga hasngap ki risa jing job ha ka ying jan kiriunget kakti kamon utrai kala le ki kamba kakti badon bor utrai kala job kakti kamon utrai kala le ki kamba ngan yam handre ngan im ngan yalap iki kamba utrai ula sempat teng e yanga handre syam la IT yanga syaka jing yap tupli hanga yaki kherdop ke tempul ngan wanrung ban aingu yo utrai kani ka kherdop utrai tangki bahok kin yo rung naka ngan aingu yo utrai bamela jubab ngan aingu yami bamela jubab yanga bamela long unong pen im jonga umau ya uba kinong te kila kentaj ula kalalong penban umau dong kani kalong ke jingle utrai kaba ipla hakikmat jungi kani kalong ke sngi ba utrai hi ula thau to risa to ngin yarisa ban ngin ya kemen haka to ngin yarisa ban ngin ya kemen haka ngi kerpat ya yami atrai to pelat yem yangi ngi kerpat yami atrai to ai bangin nang man bah suk uta wawanrung ha kerteng utrai ngi kerku ya phi na ka yeng utrai udei ublei ujing sai jungi yawan prosion bat akitanat ding syakmat hadu kirang kaduan medei ublei jonga aingu yame ko blei jonga ngairo yame ato aingu ya utrai naba ulong ubabha naba ka jing e jung u kani junom kani kaktien ublei kani kejutang jung ublei ngasngongu ya ublei ti menta haba kiui ba hateng ha kajing im jungi kibrio ngi hapan keren bet ya kajing sisa bat ngi hapan abet plak ya kajing sisa namar kajing sisa hi kadei kajing sisa kaba ublei udas ngobha e ti mentangan ong yipi banga yui baha ka jingit kristan wat ha ki jingit kristan babun ki balang kristan mo ngan ong ipi kadon kawai ke balang kristan ka bangamla ban ong yeno handre ka ba hatu kita kinong yalam kibam syam la syong kha syong man kila ban hikai ka syong kha syong man lada kimpat don experience haka syong kha syong man kumno kin hikai ya kita ki bala syong kha syong man kani ka dei ka ba pensamut bahaya nga ba teng haba ki akran ki bampat syong kha syong man ki akran kilong te balei ba kilong kumta namar balei ba kila adab hikai baklahi nadu nangko adab hikai hi baklahi nadu nangko kajing hikai bakla jong kihi ba kisalong kumta namar ba kisngau bet bamdon batip mano handai ngan ong yipi lada kajing thok bat kajing syukur jung ubrio khandai sin phin laj handai ka sispa phin ngat
dei nak takadaw wat yalam bakla yano lada pinang dei tang ubriu hanre lada pidei ubriu ubangej skam tang ha ublei de kamot ong shuaya la dia tip shuaya ublei sa tip yo ubriu namar klem ma u ngimla ban wan long briu kaning sla perthei hanre kat ba pina ong tip shuaya ubriu sa tip yo ublei kamot kata kamot nang thok tip shuaya ublei sa tip yo ubriu kata kade kijingkran jong badang dotrong tip shuaya ublei sa tip yo ubriu lada pit kan mau yo ublei yo para briu phimla ban thok ban syukur hanre dei ba pikan mau shuaya ubriu bat phimani yo ubriu phisa thok pat yo ublei te kalong thik kumju kajing thok jong phi yo para briu ti de nak takadaw phi bar khoj ki ba pe ya kani ka YouTube channel jonga badeng do todong lada phi sngowi hap e kijing kran jing khana jonga like share subscribe long borobor ki ba champang long borobor ki ba perkhat e puson ya ka e ka ba ka bible ka hikai ya ka e ka ba ka tin ublei ka hikai hanrei om dei tang ya kinong yalam ba ki bet lani ki don hok ban puli hanrei yanga ye phiru idon ka hok ban puli ngidon ka hok ban puli te de nak takada wat sa ilam bakla hano hanrei dak ba phi puli ka bible ngan ong yi phi phin sakrau ka perkhat perdan halaki sngi bat phinnom phin like au sai te sai khum jong ka jingdom ha ka jingmut jong perkhat jong phi bat phin sa im kum buri blai doj ladaka phi yai puli ya ka bible ti tangkini kentien kublai sibon ye phi kamiet besok kemen tiasuk kublai sibon